Jero itrai. Hallelujah. Para bangai baik hau try Jesus Christ. Ka khobor ha kan ka por ba menta. Ia ka ba men sim khoi men sim jong try. Men sim jong blai. Upen yo. Ubu ha ka do no jonga. Upen ki ka men sim jonga. Upen ki ka do no jonga. Ia ka bangan yo ban yen. Ban pen siao ban sam ha pedeng jong pi. Ibe ki jong try Jesus Christ. Ka khobor bakalang kumne para bangai baik hau try Jesus Christ. Kena ka jing em ka jong pi. Kena ka jing em jani. Kalong ka ba koridor shisha. Kalong ka ba ramdor shisha. Ni em kena ka jing em ha kena ka dom. But ni yai ha kena ka slakan deu ha kena ka perthai ni long kumne ka bangilong ha kena ka perthai. To tip ba kena ka jing em jangi ka don ha pedeng jong ka jing ale ka don ha pedeng jong ka jing kni. Ka jing kni kalong kumne. Ka ba sneu ro la ka yolat ban penjot ka jing em ka jong ubreu. Ublai ro pen sniau ka jing bah ka jing u. Ba udon kam ya nga udon kam ya pi. Ban pen bah ya nga. Ban pen bah ya pi. Bangin yo mat ka jing bah na ublai. Usem jaga jing dom ro yolat ban keni. Iki men sem ge ba kodor ban yalam iki sha ka jiyap. Ka jiyap baar ka dujak. Ublai ro usai ki breu ki jongo. Usai ki sakri ki jongo. Ban persnyau ban yalap. Ika khobor ka jing banem. Ka ktien ka joblai. Ban yalap ban persnyau. Ban kini kentit iki men sem ki bakodor. Ban pen poi ki saka hima ka joblai. Ka dujak la ka yolat ban kini. Ika GM jong brei ban yalam jaga dujak. Ka hima ka joblai. Ka khot ik ka yo wat ik yo wai poi ba pediang. Jaga jing sok. Jaga jing kemen. Jaga jing em ka ba bang chiu god. Na ong yi pi. Kena ka jing em jong. Kadang hap pedeng jong ke jing alat. Bat hap pedeng jong ke jing ekne. Para bangai be. Kena ka khobor na ka por ba mentah. Awan ra ban pensnya ban sam hap pedeng jong pi. Shuangan poi ni ka khobor. Na pedang sngau bhai pi kilong kpa kilong kme. Ikon samla kan tebat chenrang ke hap ke beret. Wai puai baro da ka jing ek ke jong try. Da jing ek ke jong Jesus Christ. Da jing ek ke jong belai. Bangada pedang ek nga pedang sngau bhai pi kene ka por ke ba mentah. Na ai ku belai ek ye pi. Wai puai. Jeba sngau bang, jeba sngau tiang. Jeba sngau bang, jeba sngau tiang ban sngap ban syashko. Iki khobor. Bakalong na ka ktien ke jong belai. Iki khobor ke bakan jablai. Khobor bakan jaman set. Haga kertain ke ba embat ke badan bor ke jong try jong Jesus Christ. Nada ai ku belai EGP. Haga na ka bor ba mentah. Angai ku belain ke khoi pi. Haga na ka bor. Ko besus pak ke jong belai. Ke ba ke jong try Jesus Christ. Haga na ka bor ba mentah. Na ong ipi. Kena ke khobor. Bangan yo ban persnyau. Hapdeng jong pi. Lada don ka ktien jong belai. Hajan jong pi. Kila ban shem. Haga na ka bor ka Bible. Ya pule lang bat nga. Ban puson ni ka ktien jong belai. Ka keren ya nga. Ka keren ya pi. Ko ki para bangai be how try Jesus Christ. Ka benta na ka ktien ka jong belai. Na don ban persnyau. Don ban yatuk don ban ong. Hapedeng jong pi. Sngap para bangai be. Kumne ong Paul apostol. Syakinong rom. Nyau kelenong. Kada khot kaba khat kandai. Kastiu Paul apostol syakinong rom. Nyau kelenong kada khot kaba khat kandai. Kiktin, kikintin. Kaba keren ningkong. Yang ay pi. Yang ay pi. Kiba ke jong try. Kiba ngai ke jong belai. Sngap kumne ang ktien jong belai. Namar ya kata ke babha. Ya ka bangamon banlen.
Henry Pleng ia kata kabasneo, ia kabangamon, ia kata ke ngale. Upol apostol uyo iya la kajong kajika. Ba ulong ubreu, ba ulong tangka khandel, ba ulong ubreu, ba ulong tangka khandel. Uong kom ne ngatip ia kababha, bat ngada monru ban le ia kababha. Kasngau thu kajing khot yang isya kaban long bha, syaka babha. Henry Pleng ia kata kabasneo, nga itu kabasneo, nga tip ia kabasneo, nga skau thu biang-biang ia kabasneo. Henry Pleng ia kata kabasneo nga ada isi, nga ada isi adu kata-kata, nga ada ikan jing adu kata-kata. Bat ia kata kabasneo ngamon ban le, ngam kwa ban le, ngam kwa baga GM ong pol apostol baga GM jong i baga ngam kabasneo. Henry Pleng ia kata kabangamon, ia kata kabangam kwa, ia kata kay ngale. Para bangay pe kena ka GM jingi kalong kabakordo, kena ka GM jingi kalong kabaremdo, ni imha kena ka do, ni ya kena ka slak handeu perthai, ni imha kena ka perthai, ka don hapdeng jong ki jing ya la, don hapdeng jong ka jing ya keni. Kabasneo la kayo lat ban keni iga GM jong pi ban penjot ban pensak kama, ban penjot ban pensak kama naga khamat joblay naga takamon ka joblay kena kabasneo kalong la kayo lat iga GM ka jong pi la kayo lat kena kabasneo ban penjot ublay ro upen sneo parabot Open snyaw, Ukran, Haman kipo, Yo snyaw, Ishashko, Ikaktin joblay, Yo snyaw, Ishashko, Ikaktin joblay. Ublay ulong bakoy, Ublay ulong ubabha, Ublay ulong baha, Ukhot yang ngayipi. Siya kata kajing baha ke jom, bangin im kajing baha ke jom, bangin don kajing baha ke jom, bangin yoklong dah kata kajing baha ke jom, bangin yai dah kata kajing baha ke jom. Ublay badap dah kajing, badap dah kajing isnai. Kena kajing jengnya kena keselakan dah pertai mentah para banyak deh. Kena napdeng jangan jingnya kini. Udah usim jangan jingdong. Udah usim jangan kena kedujak. Utrai dan bor bahaya ni kesini. Utrai dan bor bahaya ni kesini. Udah ya bet thong kata kajing terai ke jauh. Lada uyok lat ban pensaprat ban pensakma. Yaki mensim ki bakordor naga kamat joblay. Ban penjingai kena kamon ke joblay. Utrai dan borba. Udah usim jangan jingdom kini kesi kini ki borba mentah. Uya bet thong baga taka thong joko. Ban penjot iki mensim. Ban penjot iki mensim ki bakordo. Husiar bah para bagai. Sumar bah ilaga jom kajing. Husiar bahas sumar bahai laka jom kecil. Namar bakat sebagai bahai. Iitang kebasnya. Kat sebagai bahai. Iish shisha. Tang kijing penshoy. Labak kelatiak. Syagriap. Haga jing penshoy. Jeng kapok. Kan mau para bangai dia. Punau belai bagi syekwe. Nyede ban im. Nyede ban yai, haga jingko ye jamu. Ye kabam ko nyede ban yelek persyak. Uneu belai bangi syekwe. Ulong bahok. Nyede ban im da ka hok ke jamu. Ye ban yai ye kata ka hok ke jamu.
ia ka bam hok ngede ban yele persya uneu belai bagi syekri ulang kalenti ban poi syeka jingem bam jukot ngin yai lang ba kalenti u jisu ia gadaga jingyap ka baar ka tujak kalenti ka bakalai nginam yai ko para bangai be yai na kalenti ka jong prai yai na kalenti ka jong belai yai na kalenti ka jong prai yai na kalenti ka jong jisu Christ kalenti ka jong prai kadai kalenti ka bakhem happy yai na kalenti ka jong belai happy yai na kalenti ka jong belai Paul apostol Ukraine syakinong rom khat ar ka nong na khot ka ba ar ko wai what I ba on job I me ka basnew Henry to job ma me ka basnew but da ka ba ba what I ba on job ya me da ka ne ka jong ka ne ka basnew ka GM jong Henry to job ma me ka basnew da ka ba ba ai ke jing ba jong lai ai ke jing ba ke jong lai hallelujah uneu belai jing ilong ba ba ulong belai job bat kata ka jing job u ai piu ai ni ni job ke basnew dai lang ba ka jing persyai bor jong lai ka jing kershan bor ke jong trai Jesus Christ ni bandon ke mensem ke barai ni bandon ke doknot ke bata ke doknot ke barai ni bandon ke ka jingmot ke bakut jingmot ban kendia no nagi kenca basneu baro ong Paul apostol kastiu Paul apostol ceki Facebook ke baning kong san kalanong dekhot ke ba arthel art untuk pin kendia no nagi kenca basneu baro to pin kendia no nagi kenca basneu baro haga GM jonga haga GM jong pi haga GM jongi nin penya klat yela de naga basnew kanega ktien jong belai kanega gospel ka khobor jaga jing pan em ka khobor jaga jing sok ka khobor ka bangio snya bagalam ka jing bam ika mensem janga jong pi kanega dai sembai pi dai kaleng kha ge jong prai api snyau ne ke ktien jong belai lara pi pediang kene ke ktien jong belai pin se yo I kan sa sutit bat kan sai so para bangai te chuangan duai mata jong na ong I pi kapor bangi don kisngi bangi don kaya ka bangi don ka jingwan trai Jesus Christ pimla bantip lano kan dia kala hajan shisha ban krak yala ka jong ka jingem long mala ready yala ka jong ka jingem ban beg yala ka jong ka jingem up ye kata ka jingrong no on no try in one on no try on wrong no kita kibala ban krak kita kibala ready yala ka jong ka jingem try in one show yake kita kiba kai sting kita kiba let sting kinsa babe kata ka singi ka jingrong no what let sting what kai sting yala ka jong ka jingem marka jingwan jong try pimla ban tip de para bangai pe la shai la chisin shibit ne pimla ban tip tolong belapan krak lupa long bela ready lupa ublen ker khoi fi ublen ker khoi ni em mana ke perthoi hapdeng jeng jingala tang baye ke basneu ngi de ban kendia ye ke basneu ngi de ban yela persyap ngi ban mare sikan ke jing khot chong belai ngi de ban yai na kalanti ke jong try Jesus Christ ublen ker khoi fi hagani ka por babanta gaya very pi lakan uno ka jaka ka fidan aku wak bantuai ta jupi to ngene duai
Try Jisu. Yarap kilong pa kilong kami. Kon samla kan tebat sinrang ke hap kibaret. Kiba snap kiba shot score kini ka khobor jome. Ablay ay bori ki. Try Jisu be. Isngaw to baga GM jingi kadan hapadeng jang jingi la. Hapadeng jang jingi kini. Try Jisu. Usim jang jingdom umdan bor ablay. Ulang bela syarem, bar bela rem lupa. Ablay jang melong badai hak ban yo ega GM jangi. Melong badai hak Jisu ban yo ega GM jangi. Ya Rab ini kilong kepa kilong kemegi khons. Kinang ban IT syabe. Kinang ban bread syabe ega GM jangi ko try Jisu. Karku ablay way puai barok jangan ega por pemerintah. Name kan rohat ngada pan kini baro. Haga kerteng ke jamau Jisu. Hala kertaru di. Amen. Ya roh itrai. Ngin se kendo hawai pat kapor. Anda mensim jong blai. Wan ai biang ke kubor. Nganang yok banwan syapi. Langbakan ke YouTube channel. Kubor bahak tiang blai. Namta keporom jong prai. Amen.